Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello para bro, ki education bhai ki video ke jonga na por spor. Te ni kono siapa yang aku beli pi baru ki parlok ki badegi no kersan ki jonga. Ki blok kersan rat ba ya kan ni kai YouTube channel ka jonga. Ngai aku beli ru ya ki to ki baju persya, ki baju kentho, ki baju komen klamakor, ki baju berngam, ki baju pisni, ki baju keren yang ala pujai. Ngai aku beli ru ya pi namar ba pilapan viral ki video ki jonga. Link ba ki komen ki jong pi ki video ki jonga ki viral. Kumta phi kentio ya ka business ke jonga nga ai kublai phi watla phi comment la pujai watla phi ben phi kentho phi comment klama koru nga ai kublai phi namar ka jing comment klama kor ka jong phi ka jing berngam ka jong phi yang ka jing kren ka jong phi la pujai ban pentho bri yang kalong kumba phi that ya la ka jong ka akor ka burom ya la ka jong ka longren yang namar lada phi ai da ki kerteng thok ru na kaleng ka jong ngala ban trucks ngalak ban pen pau syai ka kerteng ka jong phi te kamantoy re ngam kwa pat ban keput da ka pasneu bat nga pediang bet watla phi komen kumno ru watla phi ben phi kan tho phi komen klamakor phi bisini phi hun phi thmusneu nga phi berngam nga nganam sengo phi mla ban le namar kane ka YouTube channel ka jonga ya kane ka YouTube channel la chana da manga bat phim day ma phi balong tai kumta nganam sengo warla phi kran nga kadang ru namar phi la kentio ya ka business ka jonga khoblai sibun bat priang sob hai phi baro sia ka video te ha ka video na kalenga jonga ko kran halor ka to ka jingya pen ini jong tu phadar bat ito ikong hajanti hills na kalenga jonga solengo kumno kadu phadar uba ju kamel de kum syakri jung blai uba ju yalap ya ketien ka jung blai kumno u rong sa politics kumno tu kro breu kumto u rong sa politics balai karuta u reunion ule kumto ngairo sikadai ya ka jingslor jung ito ikong namar ba ila ring da video bat manta ka to ka video ba keren untuk padar ba keren ba pen ini untuk padar itu ikong kala viral haki social media ngairo ya ka jingslo itu ikong ngairo I appreciate you kong I claps you kong because you are a brave person, you are a brave woman, that's why ngairo epi te ka jingle jung tu padar ka panjak burom ya ka balang katolik wadam sno lada ma phi kino pet phi de na ka balang katolik ko na so wadu snorem ya ka ka banga kren ma nga kren ya ka bala poting kren wadu snorem wadla philong katolik ru wadu snorem wadu yasha ya ubru wasne wadu darab jot ya ubru wasne phim dai banesha haga jinsha lai phladai ban dawa na ka balang ga jong phi ban penhiar kerdan no itu padar namar ba urung sika politics kumno kat u padar urung sika politics u krobriu u don jinga day bat ki politician ha asam ban kro yaki nong jantia khnang ba ki nong jantia ken let thebut asam kumuto padar udon mo te na kalenga jonga kren be thar ngakren be watla ude no elam niam jong kano ka kan hun niam watla ude no elam jong kano ka kan hun balang ru ngakren be ya unu bro ubale bomde nagalenga jonga ngamti ngamri kat upadar kat u syakri jong bule urung sika politics u syakri ya ka perthe u kwa ban rung syaka kam sungsya khadar hato u syakri u bule la ne u syakri ka perthe nagaling ka jonga penrem jur ya ka jingle jong tu padar bat nga kentu ya phi lada ma phi ki ba pe ka video phi dai ka balang katolik phi la dai ban
dawa penhir kerdan piladai ban dawa weng sundon itu padar kum tu padar tapi ulah penjak burom ken ya ga balang Katolik dia wat nom ya ngorem ya ki banga keren namar nga keren ya ka bala poting keren te lada pidai ki Katolik ru wadam ngorem wat nom darab jot ya unu ru snow wat la udai padar wadam darab jot wat nom yasha namar katu kar komle tapi kamlong ka badai namar upada badai usyakri jung bulai rong ka politics udan jadai bat ki politician asam ban kro iki nong janti khnang ba ki nong janti kin le thebut asam te nakaleng ka jong ate nga penram jore ka jingle jung tu padar bat la pen ini kato itu ko tula berniam ru ban kiam itu iko la berniam ru uto padar habang asngap ya kato ka video kan ulama hamru ya itu iko te katu runiam kato pun i nakaleng ka penrem jur wada ukwa bandrung syaka san himasima lane syaka kam san perthai balai ino sendon ya ka kam padar balai late contest election imat kala urlong ka jingkran jung badan utong klem lat badan utong kran ka jingsa hak bogong baki nongelam balang bunsin ki don jade bat ki politician bat ki nong sensar ngairo ngasode ka jingkran jung badan utong hak ini kisni kalong syakumda bun ki nongelam balang khnang bakin yu jing mentoy ladi khnang bakin yu jing mentoy naga balang ladi ki don jade ki don ketaka jing penyajan berki politician wat ban le jeki kam ki bom yahap haga bedai bat kaji sakri ulairu kimap nomar lada yakren haga bedai bat kaji sakri ulai kemut unong yalam balang haga jisa dai bandung ta bat politics nre kini kinong yalam balang hagini kisni hot dai baro nre kidon kibat don jade bat ki politician ki kwa bandon jade bat ki politician namar ba ki politician kini ki MLA ki MDC ki minister ki chief minister ki yarap ya ki IPSI ki dena kata ki sa kro ya ki runget jungki bakin vote utauta ki penbor ki runget badai ban tap utauta namar bu layarap ya kabalang kajungi te mapi ki nong thabut phim dai ban ngek haga jing pensioi jong ki padar ki pastor lane kino ngelam balang namar kadai ka raj jungpi ka syong kamot jungpi ken balai uns ben bor mau hato dai mau mo uta no sensar ba klik du jongka perthai hato dai ma mo uta blai uta no sensar ba klik du jongka beneng bat ka perthai balai ngin sungai ju ngidon la ka jongka raj to vote ka syong kamon jongi ken ladang ngi vote lane ngim vote tang ba phiyo no ma phichimet phikwa yang ipat ba bangin vote uta parlok jong phi uta politician badon jing ada bat phi nakaleng ka jonga te ngam pediang barna pendam jur jaga jingle jong tu padar pendam jur udah padaran asam balai uwan semekria balai wan kro ya kinong jantie baki dai ban tap ya politician badon jing ada badu balai nakaleng ka jonga phi nga pendam jur jaga jingle jong tu padar bat ngayaro jaga jing slur jong itu kong namar ba ila ring da ka video te kato ka video kala sapriang ba kasaki kala don ling ba kato ka video kumno tu padar ukuran hamru itu iko te kat ka keran padar kumto le tapi na kaling ka jonga ngam sotanat ngam sode ka jingle jong bat kala perlong thalah ya ka jing sakri ka jong uri bulai kala penlong thalah ya ka kam ka ba mau pendon burom bulai namar reunion
urung seka politics ukro bro ukwa ban sensare ka perthai te kum tu phadar phiong udai bro baba wadam so what you tap it meal what you ngauram what you kwa ban darab jot lane banyasa ya uno bro basneu what la udai phadar lane we what you yasa te what you no mes ngauram lada phide ki catholic na kren ka jonga kren ya ke ba poteng kren dei tang uphadar mo rei kin batrai kam sarkaru kim dei ban rung seka politics kim dei ban don ya dei berka politics amara da ki don ya dei berka politics dada dei badon no bro waslur u ai da ka jing juar fi pin shabe kam sundon pin kut sundon ka kam kajam namar lada filadon jinga dei ka sunsar khadar dada fi la kwa ban rung seka politics bale pidang tray ya ka kam sarkar fila dei barisan namar politician udai he jong ka district lane jong ka block jong ka constituency howat kidon ki officers rei kine ki political executive kine ki MLA ki MDC ki kampau maki bane ki officers ru namar ladale bakla ki officers kidang sya transfer kidang sya suspend namar lada kanu ka parti kawan ha kabor kumta ka bor ka syong haki politician hakata ka parti namar dei upajba ubalajit yaki politician kumta ka bor ka syong haki politician te lada fide kinong trekam sarkar buat ju dan ya dei bat ki kam san perthai bat ki kam san himasima namar lada ya kandu bat ubreu banut un ajing ujor lada ubiang kiri kuat pendu sunan berkamat jam kumta lingba kato ga jingle jing tu phadar ka ai ding kairu yikiwe ki nongelam niam ki ba trai kam sarkar ba kim dei ban le chongshit ban le khle bi namar ki pajba menta kim dei shi ki bi kila dei ki ba syamphang kila dei ki ba start kumta wat kwa ban penbi ki pajba namar ki pajba kim bi chu menta ki pajba kila start te ka jingja burom kalong ya phihi lada phile rubi lada phile rudo wat jule rudo wat jule rukla hagane ga juksai te nakaleng ga junga ngam ko an krentrong tangkatne kublai sibun kublai sajarngu ngin sai siam biang haki bebet ki video